Keblai pi parlog bi jonga ki baju sengut tenat ban pet ban sengap ya ki hikai bat ki seneng na kene ka channel ku jonga. Kayut unemployment rally ke bailam da kaseng FKJGP kadai ka rally ki rudum bat ki ruklau. Kata kadai ki benta hakne ka video ka bapanda. Balingon ra ya kene ka benta kadaw kulong pakoi I badon bun ki parasamla ki bompas ngutu ya ka jingmut jong karali ki basyu ya mi na ying tang namar bagi dikit khot jong kaseng lane ki poi sya karali namar bom don kam don jam pantrai ne ban lek ya kendu perlok ban yo yelek kemen ban yelek sumba bat kumta terter dei nak ta kadaw baka saja kejing ya huri hura bat mi ru ki bakum kite ki jingkren ki jingen tho haki social media te kanang penyesai bat kanam don syu kata kejing sengtu makla hapdeng kinong kan tho bat kinong le ya kete ke kam hangne ngadon ban pasat jengmut kendiat hagbede bat kene ke benta bunsin nyelap haman kijing yele kai bagi nong pit kai ki kami I ya kijing pakla bat kijing na ban yuto unong yele kai ubodon benta kalong kumjuru haki social media ki viewers ne ki audience ki lap bat ki I kamba ya ki ai ke badai dane ki ai ke babakla ban yuto ki nong le dane kita ki nong sim benta ke ai ke bangoi ipat kalong yak badai lane yak baha nyar bat duna ki panyarap lane ki ban sepreng eka kadba ya kejing trot bat kejing duna haga jeka bantei panyarap penbet ya kita kejing bakla ki kloi ban penpreng rengkat kejing kerenbeng bat ki kentin penduk jingkerman sudah saperkat himapi habagumta mano badai bat mano bapakla ki breu ki bastat bat ki basempang kim juk kren bun kentin ya badai ki pedang bat ya ke bawkla ki seneng ki ajengmut nagamta kejing baha teman tapat yin pek ka ai kene ka public rally bat kumno kene ka rally ka trikam kajingmut basisha jong ka public rally kade kejing rumpet ba ne kata kejing yat pai ba ban persya lane ban kersan ya keno ke benta lane ki mat jing dawa ki bidai bat kejing kwa jong pai ba ban penskem ban pendikena susu karali kedai ke wei na ki nyotli ki hok ki bala tho ha ka fundamental right jong ko India ka baong freedom of assembly without arms ka bamut nilong lai lui banyami banyalum pej ba ban kren bandawa ya ki mat ki cura nak sarkar tila hagi bubun ki banta Henry nyingken mapat bakadon ka kentin without arms ka bamut nyila banyalum banyayat pej ba hagro kono ke jaka tangba imdei pat benra ya kino tiar pemensau ban lai na keno kejingja kumno kene ka public rally ka trikam ha kori senjar pilba kum kori India ka public rally ladang ile ni bot renti ya kirukom bat kikendon ki balabu kadai ka atiar ka baklan bor tam ban persya ne ban yada ya ka yap ka im jong pejba na kejing ile dan bor jong ka sarkar haki bubun ki benta tihang ne ngadon kato kene ban pen I kumno kene ka public rally ka trikam kebanengkong ka public rally ka penlong ya ka sarkar bukan syak skor bat penbaik mador ya kimat ki jingdawa jong paiba dang sian men hakani ka ai ka beja ki nong hikai ki ut kinam namar ka jingduna bat ka jing bumyo tulop tikena ka sarkar ka sengap kuman ka lek menti kum bom tip lani kum bom bana Henry da ka jing lum paiba bat kejing yami renti jong kinong hikai rengkat bat kiseng balang baper khadu ka sarkar ka haban pendem bat ban syak skor ya ke ke ba ki dawa nang ta ka paar ka public rally ka don ka bor ban yada ban muslia ya ki isu ki bakta ya ka yap ka im jong pai ba kaneng ila ban sakhi da ka bagin pet ya ki factory baper ki badon hapo ka jela kum ka coke factory cement factory ka ai ka balaja ka sarkar ka thamu ban sina ban pentri kam ki Henry namal ka jing muslia bat ka jing mi ki pai ba ki kan hun seng baper ban persya kamban se ban sangap bat ban pesange ya kita ki jing thamu ku jengka ka jing sange benti ya uranium napo ku jela ka jing sange ban pentri kam ya ka casino bat sibun ki isu ki bala pensange kadai na kadau jong ka rally lane na kata ka jing yami jeng pai ba ban ya persya kebalai ka sarkar lane ki Port district kimla penkhang persya ya ki rally ki baidei nak menta kejing mentoi bat kejing baha jong paipa nuksa
kum kirali ban persya ia kejing di bat kejing di drugs kirali ban penrem ia kiruna nonglek kam snim kirali na benta kejing syak ben jong penpa hagi bubun ki benta beper kita tang ki nuksa ki barit ki bangawan ra syapi na benta ban yo ban yamir ban ya thir jemut lang na benta ke bit kebiang jong penpa hagi bubun ki liang Henry ke syongpat api kumno ban penia bat banti penia halo kate kapang khadu ke ke bangadon ban penpau hongne kadai ke jing snau i bat snau burom nak benta ki nong nyalam jong ka seng FKJGP ki bat don shisha ya kata ke jing kli nak benta bandawa persya naka surkar halo ke jing pom yo kam yo jam jong ki samla ke belong ka wei kemat ke babun nangi ni terang bat ni angut shisha hoi wala kata ke jing dawa kampat urlong ngakermen palang bagi te ki senjam balai lam da ka seng FKJGP kan tit ia ke jingkhang ba jong ka ying derbar thawai bagi tagi basyong ha ka syuki kin simkhia bat ban penbek mador halo kate ki benta khnang kanlong ke jing kerku na ka benta ki samla hapo jong ka chala tungin duai bo blei unang se shushu ya ki nong yalam ki bastat bat ki basempang bat ki badonru ia kam sim ban troi hok penyelambat iki semla hagamti kebedai bat kanti bobha na kabenta berundra ya kata kejingpa bat kejingkala hapo kecela abang nilek ya keno kam ka bobha kindon bet kiban ben kibat keno bat kindon ru kiban yaro Henry ke bokong san kalong abang yang ha kanong rim jong ka hok bat kejing shisha sisin kasengi ki kam bobha kin sapau shana kubleshibun ublei yunyo ban kerku pensyai yang jumut berkat kejumpi. Nyen sekian dupat hakawai ke video.